Sngap hangne paralok, kumno ai jingkren u Cristiano Ronaldo halor ka jingïadei jong u bad u Lionel Messi, bad kumno u ong shaphang ka Ballon d'Or. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Bad lada phi dei ba dang thymmai, sngewbha ban subscribe, like bad share. Te hooid paralok, kumba ngi ju tip ba u Cristiano Ronaldo bad u Lionel Messi ki dei kiwei na kita ki rangïalehkai football kiba kynsai tam ha ka pyrthei, bad kiba la ithuh bha bad pawnam bha lyngba ka jingtbit jong ki ha ka jingïalehkai football katba ki dang don ka por. Bad mynta ki la dei kita ki legend ha ka history jong ka football, bad kam slem shuh ïa ki ban shongthait noh na ka football, namar ba ka rta jong ki ka la nang ïaw nang ïaw. Bad ha ka interview haba kylli ïa u Cristiano Ronaldo shaphang ka jingïadei jong u bad u Lionel Messi, u Cristiano Ronaldo u la ai jubab da kaba ong, hooid, nga don ka jingïeit ïa u Lionel Messi bad ngi la don lang ha kajuh ka stage haduh 15 snem. U ju leh bha ïa nga bad burom ïa nga, bad nga kynmaw ha ki por mynshuwa ba u Lionel Messi um pat kren ïa ka ktien phareng. Bad mynta ngam tip ba u la kren ne em, hynrei nga ju pynkylla ktien na ka bynta jong u ha ki por ba ai khusnam, haba ngi dang shah pynshai ïa kaei kaba ngi dei ban leh. U la ong ba nga don shisha ka jingïeit kaba khraw ïa u Messi. Bad haba kylli, hato u ïohi ne em ba kin ïalehkai lang ha kawei ka sngi, u Cristiano Ronaldo u la ai jubab da kaba ong, hato nga ïohi ne em ba ngin ïalehkai lang bad u Messi? Nga tharai ba ka long kaba eh bha. U la ong, hei, phin ym lah ban tip ïa kata. Bad haba kylli ïa u, hato un ïashim bynta ne em ha ka FIFA Club World Cup jong mynta ka samoi, u Cristiano Ronaldo u la ai jubab da kaba ong ba na ka liang jong nga, nga la dep ban shim ïa ka rai ba ngan ym ïashim bynta ha ka FIFA Club World Cup, wat hadien ba nga la ïoh shibun ki jingkhot bad ki jingtyrwa, bad ki la don ki jingïakren, ki jingïakynduh, hynrei phin ym lah ban don bynta ha baroh ki jingïakop. Bad phi hap ban pyrkhat ïa ka por kaba lyngkot, kaba hapdeng bad kaba jrong. Kumta wat hapdeng ka jingïakynduh, u la rai ba un ym ïashim bynta ha ka FIFA Club World Cup. Bad haba kylli ïa u shaphang ka Ballon d'Or, u Cristiano Ronaldo u la ai jubab da kaba ong, nga ngeit ba ki khusnam shimet ki la duh noh khyndiat na ka dor ba la pynshong nongrim. Bad ym don kano kano ka kyndon kaba shai kaba batai mano ba dei hok ban jop. Bad u la ong shuh shuh ba ha ka jingsngew jong nga, uba dei ban jop u dei u nongïalehkai ba pawnam bad ïalehkai bha, bad uba jop ïa ka Champion League. Kata ka long tang kumta nga ïohi ïa ka. Bad haba la ong ïa u ban jied mano ban jop ïa ka Ballon d'Or, u Ronaldo u la ong, ngam lah ban jied marwei tang ïa uwei u rangïalehkai, hynrei ki don bun ki nongïakhun kiba khlaiñ, kum u Lamine Yamal, u Kylian Mbappe, u Ousmane Dembele, u Vitinha bad kiwei kiwei. Bad haba kylli ïa u shaphang u Lamine Yamal, u Cristiano Ronaldo u la ong ba u Lamine Yamal u da leh bha shisha shisha, u don ha ka club kaba ïarap shibun ïa u bad ka kynhun ri kaba kyrshan ïa u. Bad u khynnah un ïaid shaphrang na ka bynta ka Ballon d'Or mynta lane ha ka snem kaban sa wan. Bad une u khynnah u don shisha ka jinglah ban jop ïa kane ka Ballon d'Or, bad ym don jingartatien halor kata. Bad lada ym dei mynta, un ïai bteng khlem jingkylli haduh 3, 4, 5 snem. Bad u la ong shuh shuh ïa kaei kaba u la ong shisha, ba baroh ki briew ki dei ban ailad ïa une u khynnah ban kiew ha ka jingsuk, ha kaba kim dei ban buh than ïa ka pressure ha u. Bad na ka bynta ka jingbha jong ka football ban ïoh mad ïa kum kane ka sap ha ki snem, u donkam ban ih marwei bad ban kiew ha ka jingsuk.